Ini kisindang mentaam kilong kumno ngam show. Gitu kiba teks nga, gitu kiba phone video call yang nga, gitu kiba message yang nga, subah ada perkat bah. Hatu ketika beri ku balong kumno, ngin seni ki video, ngin seni kita ki ngin pak kita ki video call, ngin teks ka. Ada perkat bah ken. Syaba pin sen, syaba pin pak kita ki message jong pi lai pi jai le perukom. Ti subah ada perkat bah. Namar ba pim tip yang nga ngalong kumno, ngaim kumno, ngayat kumno. Day gabri ko pa kumno pisuk pa kita gi masjid ki balong kumno msitu se tha shu bam mi long shu tang ban pedro pa wan ye kenduru yang thato ngalong ayung ba bangangan wan ye kendu ye phi thato ngai thu itha ma ye phi bangan wan ye kendu ye phi dei ta ba ijonga dei ta ba thon jonga mo banga ngan wan ye kendu ye phi em ami thu ngam bithau ye phi bangan taxi phi ngam don por bangam terakhir bangan teks pi bangan reply taki message jong pi ti bangan si mega taka call jong pi kam don jing mudi ru em lada mangi ngisna video ru em amri ri banta jong pi laga don jing toy taka dang ngisna video wat ken ba mangi ngile video hang ne ngide gi bru kai umde re umta bangi don kata kathong bangi kwa ban poi se kata ka jing mun toy taka dang ngile video kum ne ngisna ke video ngibu gidur ngibu kisur kumta amne de banta jongpe amde bangi bp ad friend bp follow yang ngi takadang ngi accept yapi te hadin pat pintex ngi la phujai le pherukom lada mangi ngim reply pit ong bale ak ba bha breu ba sarong bagumta bukumne hatu lada mangi ngin reply tak message jongpe bangin laje kendu yapi hatu pi comment em onda pi layok ai ka ba phimut ka ba phitmu hang tapat pintat burome gi kintai pi ki senrang am pi pen sniu bha pi de gi bruk pas tiu bha na lor gi basniu bha pimti bi ga breu balong kum nuru pi kren la pi jai le paru kom uto breu basni nga kitu ki video ki bam long su ban pi am kitu ki video dakat te subha da perkat bha sen chai tu ka ye tu ka kami jong mai ba de tu ki bahayang hasem jong mai sen pat yang da bu yak profile ru bu bai blang klem boy bu de kadut jong mai kin bangan yo kadut jong me men poshano ha to ko por wat kin ru ka yang gi ber ba le video hang ne tang bangi le video kamut ge dei ru kai mo em wat perkat da ka jing pam dei ke tu ka jing ber perkat ber tu ka kli ke tu ka reng ka jong me sapi ye ni video jonga desa se teks biang yang te sabu bat kadur profile jong me sesen bat kadur jong me men poiseno kata kapor klem ran ka brukai la de penulong rukai ki bai perkat ld ken habalong rukai la de em wat pelong rukai ki bai lada mangi le video hang ne ru am nang benta jong phi ngidon ka jing men toy ta ka daw perkat ha bun ki kentai ki ba ong ki ba pen mi kata kentil ba pesen ki kita ki video la phujai le pharu kom kamti ba ye ka to ko breu phujai ki ya to kecil imjong pi kalong kumnu ko ba pis new ya lade em takada pi muduri gi wai em wat mut re ba mangangan tre ban ya kendu bat pi ba ngan reply ta ke message jong pi da le ru em ngai ki bale video hang ne am ngidon hi kita ki ba i jong ni am dei bangin wat ya pi habangin ti bi ya pi ngin wat biang ya kita ngin accept ya pi em da le ru em bagi accept friend ya pi ru em takada ngidon kam ki follower bangin he follower henry ladama pi pitak sini ha message ha comment be kamut ngil akeu ba em tang ba pitex be ha messenger ada ngin tre ban reply kamut ngide ki basrong lada mangi gi tre ban reply ya pm ngide ki ba ondang ngila ba hadin tat burom pat yang ni ba ngide ki basneu kumta ken ga klik jong senrang basneu am banga keno ipi borok gi senrang tangi gitu ki ba text nga kelas tu hi tangi gitu ki ba kren ngale phajale prom live peurukom kelas tu hi ditang kumtahi ladang bakalaru tesubha map lada pi gin thayam lada uno bru basen ne pi kidur gala pujale phurukom em lada kadon ka profile jung subha panmi be wat ju snap namar balai ki sinrang em ki ben hai kin thai tai gitu ke basni nga kano om ya buruk ke sinrang bersetu bakala piru borok